Dei ka por me ka sa leh kumno? Leh kumno? Khwan ruh la heh. Kumno me ong? Khwan ruh la heh. Te la heh me, la heh la kham suk me. Te dang rit te jynjar me la heh te. Te me wad noh shawei ruh la biang me. Hoi me. Dang ïoh me. Baroh me u briew um im duh me pyrthei. Nga dang blah palat ïa ka lok. Blah te blah beit me baroh. To me la biang hei, nga ïam shuh me, shish me. Nga tep ne em. Blei me la klet se. Ngi ïoh ding ruh la kut me. Oh. Nen. Ngi ki ong tep 1 baje, ba khlem tiar re da tu sngai ba ong tep 1 baje. Ngi mane bru shimit shu leh korom la. Kumno me? Khlem ïaleh kertas re. Oi. Oh, me shong kai ma. Oh. Oh, jire. Ti um dud kina. Wan i apsha. Wa kli kine arngut wan apsha. Oh. Kine arngut duk mynnin khlem thiah me. Oh. Ngai pyrkhat shuh sa klok. Baroh u briew mat kum kine ki jait. Tang ma nga ba ïap ka lok, ka lok jong nga nang 21 snem. Ka khun kano snem? 14. Ka lok da dei ba ïap ma nga em, ka lok ka dang ïoh da uwei u lok. Te phi ruh dang katne dang krak krak bha re. Dang ïoh beit phi sa kawei ka lok. Arngut ruh dang ïoh. Nga sngew ba la jem ka met. Tang ba ka mynsiem te ka dang eh. Ani ngin wad shano ka mynsiem. Por ba nga wad ïa ka lok ruh khlem peit mynsiem, nga peit ïa ka Ka dur. Dur ba briew. Ni ngai kren ta klok. Nga ruh shu pang ka mynsiem. Phi la dep ïa dih sha, saja. Ngi mut wan ban dih sha. Ngi mut. Dang ïa don kata ka doh kata ka ja. Tdong sniang. Tdong sniang, tdong masi tarai. Ktung sa ïa peit hi sa ïa than. Te to. Klet noh me kata ni. Dih sha kum rangbah te. Ym dei me ban sngewsih, dei ban sngewthuh me baroh u briew. Um im duh me pyrthei. Ani. Ba ma nga ni ïap noh ta ka sngai. Da ïap ta ka sngai leit bad i lok. Leit sha. Leit sha ei kumto. Te bre, te bre, ka lok jong nga ruh ka ïoh da uwei mynshuwa tang ba ngam. Nga khlem ïa thew. Te ka daw nga blah palat. Oh, ta ka mut ka khun kam dei ka jong phi. Ka dei nga ri ma nga. Oh, ri ma phi. Pynbiang ma nga noh sha dang. Wat. Wat ma u ruh um khlem pat ïoh lok. Wat tynmen katne ruh ka lok pat don. Ngam sngewsih. Namar ba phin pynji de ka dur baroh pynji se em lei lei. Kumto phin sa ïoh lok. Nga ngam ïoh shuh. Sis me na ïam shuh. Ïoh me ei ka don me kawei ka briew ka. Ka dang samla bha. Nga ruh itynnad me tang ba. Ïa me tang ba ngan sa ai lain ïa me me. Ngan sa ai lain kata ruh ka dang single. Dang single na ïing jong ka ruh ki ong ban leit shong lok noh eh ka. Wat u sugar daddy ki ong ïa. Nga teng sugar daddy. Don pisa re ki ong sugar daddy te heh spah. Dei leh sugar daddy heh spah. Sugar daddy ka mut la don lok shawei. Nangta pat ka ïap nangta u wad kawei ka mut sugar daddy. Phi pat phi la ïoh lok ne kro kumno ne. Em. Ïoh lok shawei u ne. Jynjar ban wad ka lok ruh. Nga kham sngew tneh mynsiem da ïa don shi lum paralok kumne te. Te kham sngew tneh mynsiem. Dih na ka sha. Oh, nga dang mut dih kiad. Wah, ka kiad lei. Kiad te ngan ym dih shuh naduh ba khlad ka lok. Ne. Da lei lei. Sa dih shibit janmiet. Mesti kena dih. Dih janmiet. Ba thied, thied mano. Sa thied hap treat ma phi kein ba ka khlad ka lok. Ani, khlad ka lok, thied, thied ma nga. Kita na ïam to, ngin sa shu ïa sop noh ma ngi. Ki briew ba wan rong ki. ai em ka pisa. Ka mih katno bai rong? Katno bai rong? Bai rong ha nga te. Tip ka mih tang 50 lak ne kumno hynrei i kiaw kein lada phi lute ne i kiaw te kham bun. Hana kumno i kiaw jong phi? Khat sha ka lok kumno i kiaw i dang krak wang tip top. I kiaw ruh i khlem don lok shu kum ma nga. Ah, ta. Shurai na ka kiaw. Tang me nga sa pyn-ai lain ma nga ka don kawei ka briew. Ka dei kata ngi hap ban. Kumta mo. Ai me u briew u hap ban peit jngai, peit jngai ïohi jngai. Ym dei me ïohi jngai use da ka 4X scope ne kumno kumno. Ïohi jngai ka lawei ka phyrnai me. Da ka khlad ruh hap peit noh me shawei. Me shu shong ïing duh kumne de. Ka mer dang tip top dang krak dang thias. Ngam skew nang sho ban leit shawei sha ar sha jngai sha jan. Ta te shong ka mon jong me. Tang Blei ba ïeit ba tip. Ani ka pang ka mynsiem. Ki leit sha noh ïa ki. Dang don phan die phan ka rama sa ïa bam tu. I sam ïeit, khlem ïeit re ar sngi. Mluh. Oh. An. Sendut. Kue. An le ar por ar dut le le. Oh, tap ki le shana. Ha? Le shana. Shu wan kai bad phi kein mut. Ong ba katu ka kynthei. Nga pyn-ai lain ka sop. Nga pyn-ai lain. Ong na. Ong ba. Ko ïohi u briew. I mon ka ong i mon ïa nga. Ong ba nga ong ba. Nga dang shong ïing kur beit. An ka mut ïoh ka treh de lem na. Ka treh beit phi. Ka treh beit. Nga te ka dang shu khlad shen phi ka lok ngi sngew kumba. Mynta la shi taïew phi na khlad shen la ka shi taïew. Ka dei ma nga lei tang ar sngi lai sngi la wat kawei phi. Nga sngew beit ya, nga sngew kumba. Khun ruh dang kane ya. Phi ong 14 snem te une u ba katno ne? Ma katu ka por ba khlad ka lok te nga sngewsih palat te nga ong 14 snem, 14 bnai. Oh, dei 14 bnai. Uchu, chu, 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 chu. Pyrkhat phi khlem ka lok no ngan bam ngan dih mo. Oh, u khun u bit tu mat jan ïing jong ngi te. Oh, tu. Paralok tu u best friend te bad ka lok jong ngam shuwa. Paralok nang em. Ka daw nu khun u bit u best friend jong phi. Ha? Long re kum nga ma. Oh, long re phi kum phi. Oh, phi ha ka ïong, ha ka sniew dur, ha ka sniew jinglong. Ini kulung para dok. Ka kynthei ong treh lem ma. Ka treh beit phi nga kren nga mut ong ba. Oi. Mynta ka la ap sha tu sha. Tourist eh? Tourist, tourist. Tourist. Terus tengah sulit noh. Tak re ko. Som lu mana? Tak tang phi sap. Yang ti khun, yang khun. Yang apa? Ka dei khun kong yang ne, khun yang na. Trep, trep, eh. Ya, no, ya. Ni lei benda. Oh, ya, lei. Toto, khun sa dih shahi ma. Huh? Nah, ni. Oh, ni ko. Tu. Rem dah kawei le, i khlung prat tu. Nah, ni. Ala, pun liur pun kan ni me. Kawei le, um, kawei. Kano? Kane. Rah da ka jani, rah da tu ka phong mane, kam best tu phong mane. Ta. Oh. Ta. Rah da tu TikTok kes kan treh beit le. Kane le kam best. Kane le um. Ma. Kan treh beit. Ka kut, kam i don burom, kam i don burom. Da treh ong phi de nga. Pynchong nga ta. Kan treh beit ngan sa ai sa ma nga. Ka don ka jing. Ta. Bang. Ta. Ni nga rah. Kane le. Ta kane. Odomos. Face wash. Oh, Odomos face wash ma. Ta le ma long nga. Kane ka pyrsiang tu ba siang tu. Ïong bang ja kane. Aw, ïa nga tu. Ïong ma ja nga sha wi kine. Tang ka ïa kwah. Ma. Ma. Kmie. Ha? Kynmaw me kmie poi dong. Dong tep me kmie te. No. Ne. Ne ha. Le kumno. Cha kmie. Sñiaw ei ei ïa nga ba. Mynta don kynum dud te ong ïa nga ong. Kynduh kawei kynthei. Te shu ong bu. Tad kynduh kmie nga leh ïa ïa re. Te tad kynduh nga shipang mo kmie. Kynduh nga shipang, dep kynduh dep khublei ktei leh ñiuh ïing. Sa, no. Kan. Ada dang kren kmie. Ngin ïa pynlong jingïaseng shuwa ne kumno ne phi mut. Donkam. Phi shu kren. Ja kong. To kyrkhu noh ma phi ba ai ba u Umluk un ïoh ïa kata. Namar u hap hi em ban peit noh shawei. To, khublei shibun. To kmie to ma. Ma, khublei leh um. Khublei peit tu sentu u la khih. To. Khublei shibun kong. Umkluk kan wa chok para chok ri lem ne kan. Lem na. Kat re wei phi Umluk. Oh. Ni ne ei le. Ngi wan skar mrat rem. Jingsmat phi arngut te mo, Sanwang. Okay. Te phi pat mut ïa leit shano? Ngi ruh mut leit skar mrat lo, skar mrat, mrat ïong khlieh une, Umluk. Mrat ïong khlieh. Oh, swiak la le Umluk. Ngi ne. Shu pyrshang te mo. Lo thot sopti jin. San ruh tylli le. Ki riam. Ki riam nangta pat u phong ïa kane hi, u sei tang ki istri ai ju wuk wak wuk wak tip top. Ngi te tip shano ta shingkrung ma, ïa ta shingkrung ka dei kaba ar kaba lai. Kam dei. Tip tang ki shingkrung. Saw tu. Ïa bam. Ïa bam saw ni. Oh. Ada dei ba ïoh sa khurlang ïa ngi ruh. Oh, sa ta. Nga te baroh kynja jhur, oh, kynja doh nga bang eh ka saw. Di pat ïa sngew kwah kwah re ta ka shingkrung nga te. Nga shah. Nga ruh, nga mut wad noh kata ka shingkrung kein tang ba ka krung nga ka dang rit ta, pynwad noh shuwa une kein. Ka dei, ka dei. Krung. Te ngin ïa leit noh kumno phin leit bud. Nai leit bud re ma phi da leit bud ma phi. Sa, phi ruh sa ïa wad noh ma. Don bok ma. Ta, khublei. Oh. Tai le um. Oh, i dei tai. I dei. Tai. I kyrteng ïu. I dei. I dei. I dei tai. I dei tai. I tai i dei. I dei. Tai i dei, tai i dei, i dei tai. I dei. I dei tai. Oh, shit. Ngan. Leit pynkren sha nga. Pynkren sha nga. Rah sdium to le mano um. Em la ngan ai lain ïa phi le un syntiew. Pyn ai lain ïa phi un syntiew. Oh, um nga dang khynnah le. Khynnah sha eh le la 18 snem. 18. Oh, la 18 snem. Thikna. Oh, thikna dang dap mynnin te ïoh. Tu sngi ïap ïong ka. Ka kong le ka dap snem. Tang hap hi ban nga 48. Te tang tip top. 48 plus 18. Kren, kren nga um. Em um leit kren nga. Ta. Ka lai um. Kong. Balei? Bam syntiew. Chuan ablang ne shane. Ong ban kynduh sha katu, tu jaka kham sha tu khyndiat. Te, tai kein uba ong ma ngai phi. Baroh spah. Ba bun pisa. Kumba la tymmen. Tymmen sha ei dang 48, 48 phi dang tip top phi, phi 18 ma u 48. Da ïap, ïap ma u 30 snem. Phi lah ban wad uwei. Ka dei kata ruh. Te. U bun pisa ne em? Ha, ka pisa da phi. Tang ha akaw kam ïam shuh. U la buh beit ha Godrej. Buh beit ha Godrej. Hapoh jingthiah. Jingthiah. Ta ha ki juti, ha ki muja. Everywhere, everywhere, right? Tang ka pisa suda jong u. Ba pyrkhat ma phi, ha katu ka sngi ba ïap ka lok ruh. 50 lak tang ka bai rong ka mih ni ngam ju dih duma. Ka la ïap ka lok? Ka la ïap naduh mynno. 5 snem mynshuwa ka la ïap. Te kata 50 lak u sdang ka business. Mynta u trei ïa ki dewïong ki dewlieh kiba bun te. Ïa u syntiew ruh. Phai ma u kein. Ynda phi trei u syntiew mut phi la trei u te phi la shim. Lada dei ba u bun pisa em ngan treh la ka treh. Da tymmen ma kane ruh. Ni nga ong. Nga dep ong em ïa phi ba ki pisa lei na ïa kren shuh ka pisa te ka pisa. Ym don shuh kum u. Biang ta te. Khot noh ïa u. Khot. Umlok. Da peit la tymmen bha. Tymmen sha ei. Dei ba um ju tah sunscreen ni. Oi. Oi, Umlok, shong, shong Umlok. Shong tu Umlok. Mana shong shadien, shong shadien Umlok. Shong shatu te phi. Tan Umlok, shong shane Umlok. Te, sa ïa kren ma phi arngut ngan leit ma nga ne ngan pynkren ma nga. No um, kren no um. Umlok don ei ban ong. Ka lei re shnong na ei. Ka lei re shnong na ei. Shnong na jngai. Na jngai ti, ïoh kali na em dei bu. Em ka kyrteng shnong ka trai ka trai. Oh, kyrteng shnong na jngai. Oh, ma ti bha phi ka tu ka jaka ngi shu poi bit man ka por ngi leit khoi doh. Oh. Te pynong to, I love you. I love you. Bang. I love you too. I love you too. Ni um chyrkhei nga dur phi pa ire. Dur kane ta ka to pynwan nga pynwan ka. Chet. Ktiang aye phi. Nga kyrteng dei. Ah, ni mynta. Um phi la kam ïoh nia re sa nang shong. Sa nang shong phi mo. Ei, um, khublei ma. Ah, lei lei re phi um sa kynmaw shibit janmiet. Ta ta um ta, slai re ta. Khra ma. Ta um ta. Ni di e wai dei ka sngi te phalang kum ka sngi. Te phi dang single. Dang single. Oh, dang single. Nga ruh single te. Tang ba phi la tymmen te nga hap khot sugar daddy em ïa phi. Khot sugar daddy mudi mudi ko mudi dei to sugar daddy. Sugar ka shini kein balei phim tip tang ne kata ruh. Oh, ta. Oh. Phi thiang nga kum shini. Rem di shini, 1 kilo 42 tyngka. Ong honey ne mai rem. Te phi treh treh re thoh ban nga. Da phi don pisa te nga treh. Pisa, pisa te da. Ba la, ba la heh phi bun pisa em. Ba la rangbah. Pisa te don malu mala. Kumno tu uwei mynne u ong hana ba phi bun pisa. Shi borni ar borni te nga buh ïing. Ah, ni. Leit plie te o kau bang ro, kau bang ong. Ong ai pisa te, chim ka bang pisa te. Ïoh re. Buh ha borni ha ïing. Bang. Te thoh noh nu bnai ban wan. Ka biang. Oh. Phim don samla re. Em, ngam don samla re. Biang. Phi bong phlang. Da thikna phim ta te. Nga te pisa te pynïoh noh kein. Ïa thoh bnai ban wan. Khon jong nga ruh la heh te. La heh khon? Ka dang, pat heh re, 14 bnai. 14 bnai. Baby? Khun jong phi de, baby. Em, um dei re khun jong nga, u samla jong nga kein une. Khun jong phi une? Em. Baby, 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 um dad. Um dad. Ka ïa um. Ïa. Beli ha phi to samla nga en. Samla to. Hot. Te, le rah ïa para, le rah ïa para rangbah. Chet, khynnah ka sopa dang. I don't want peace. Mata ro. I want problems always. Renta, renta um. Le rah ïa, le rah ïa um. Le ïa. Ïa la me me baka. Le ïa. Le ïa le um. Shibit janmiet la duk ma nga katu jingkhilai jong phi. Le rang le nga um. Te kynap khilai beit. Tabi tu senai. Ka tymmen. Ka sngi jingïap la dei na ruh mynno. Na kham akor. Pha kren kumta. Long re um. Long re shi um. I want problems always. Jap burom um. Pha ruh shu shu ha ka sniew dur ha ka sniew jinglong. Kum ka dur kum ka jinglong. Jai jai um, jai jai. Long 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 re um, long re, long re. Dai la kum kini ki khynnah em. Lashai ngi dang ïa la noh ka met kumto kumto kin sakhi ki u dictionary jong ngi. Nga sa long re ba shnong te um nga. Phi leh um ne te jap burom long re um. Ei sngew, sngew ei ma, sngew ei ma, ma kong ma. Khunong khunong me kumto kan leh ïathuh kpa jong me pha. Um jai jai se um jai jai. Ei kong ma. Ei ba, nga shu wan shong kai te ba. Skynduh ma. Ta. Ta. Masi ka blang ka dei jong nga ngan leh bun thied ta sap tei tlang. Ap ta ta wei ha no kme ap sa ar ta ka dei thot kpa. Em man to te leh rang um. Leh rang leh um chak de chak kren khynnah de. Chek. Ah, leh um kar. Nga ap masi hangne, ong ap blang hangne. Ïa na um do dia. Shong kai diang le, shong kai diang um luk. Chit, ïa noh phi dang kata por ni. Shong kai diang don duma. Shikhlaiñ. Ma sumuk nga, nga kum jra shatwar mynne. Dam don khlaiñ te. Lem na. Na, ne um luk te la shu dih duma ba phi um long. Um long phi um ta. Ïoh kan lap ka kansar phi ïap smoke phi. Duma khlaiñ um long u. lei lei re te. Ym lei ma khlaiñ te, ha. Sikret. Um ka nga don khana leh ban ïathuh phi. Te. Te khana leh. Um lo khana. Khana. Ka ïu kata. Ka khana ban shu ïarkhie tang ban ïathuh briew ma. Ban shu ïarkhie ngan ïathuh kan ïa u briew ba dei mano. Te unu umluk leh u. Jai se leh um dei. Oh, nga mut ngan, um dei umluk nga, ngam ïathuh kyrteng, ngin shu ïarkhie, ngin shu ïarkhie. Um dei um ne. Um dei, tang shu ïarkhie. Tang ban shu ïarkhie. Te kata ka kynthei ka ong ba u don spah don phew, tang ong u don bun, don bun. Te ka treh te ïa u, ynda ka treh pat. Hooid. Ynda ka treh ïa u pat. U wan da uwei u gai leh, ba dang khynnah dang 14 snem ka rta u kren tough ïa ngi. U ong ka tymmen bieit, ka dei ka por ban ïap. Te to khynnah da dei ba. Ïa no ong por ban ïap. Ïa phi. Te ba ïa une tharai ba kham ïa tymmen ïa nga, te lei dang siap khrik ba nga. Nga leit na ma um dei. Ap, ap leh um luk shong shuwa. Shong ta por. Te kata khana nai por jngai kata mo. Da phi ïathuh tang ïa uwei u briew, na ïathuh ar ngut lai ngut mo. Ta, nga sa ong ïa uwei u briew wat nym ïathuh kiwei kiwei ha. Tang ban shu ïarkhie leh, ïa kata ngan ym ïathuh dei mano, um dei kein. Um dei une mo. Um dei um luk, tang ban shu ïarkhie. To kynthei te ka dei hi bym treh ïa nga. Tu khynnah te dang ha briew te. Som. Ba dei ngi te ïoh shano, ngi te ba la ïap saw kumne te, ba ban ïoh kaba ïap saw hi te ma. Tang ba tu khynnah em. Pyrshang noh ma nga se. Te. Ïoh, lehse ka ïap mat ïa nga. Mynnin shi sngi katu ka blang ka dang poi sha riat. Mynta ba khreh ban pyrshang. Em katu ka blang tu mynnin shi sngi em namar ba ka jyllaiñ ka tyllai, ka tyllai te ei. Ar katu ka blang ïap jong phi em. Em katu kawei dei jong u. Ïap na. Oh, u na. U na. Oh. Kata kawei ka blang te. Kseh la kseh ka mamuk, ma smuk le. Ka sngi ïew ka wan kane te ïew sngi. Ïum ta. Sngi ïew ba, sngi ïew ba. Ngi don ta u kwai le ngi bam da u kwai. Kwai ba ai ma. Dia leit sngi ïew. Dong i mei na chung mane. Da leit sngi ïew. Shnong na ïu to. Le ïu sngi ïew le sniang. Dei re, nga ong ban wad samla de ba. Ban pynwad ïa phi de la kham. Kham suk pynwad ïa tu shri u ba don sha khlaw le. Lada um khoi daw, khoi daw une pynwad na nga kan. Balei phi. Ma nga dang han song frik frok. Balei kham wad da lade. Wad da lade kan. Ai, pynwad beit tang ma nga te phin ai kano bai wad sama. Pynïaid ka dor. Ai kawei ka blang de ka blang khun. Ya. Phi shang ai kawei ka blang. Kena. Phi kena. Sure. Nga kumba phi kren ku kena la nga te. Hap la te. Kena se ai la. Kena. Pe uni le ai jing isin ai uni. Ko play mynta la. 35 snem pat ïoh lok. Nga dei por ba shong lok. Namar sa ong ïa nga blang ruh bun sha sem. Sniang syiar nga bun sha sem. Nga le nga dang khynnah nga dang 30 snem dang dei hi shong ïing kur, sngewtynnat hi shong ïing kur, nga shong sa ïing kur. Lei lei. Program la jam me bat ong bai lang me ta. Oh. Ong ka shu itynnad ïa nga ba nga don blang tharai. Mano katu ka Kong Lol. Kong Lieh. Oh, Kong Lieh Lol, Kong Lieh, Kong Lieh Lol. Ruh ko hana ba itynnad, ko hana ba ïalang bad me ta. Itynnad ïa u Kri. Namar ba ka itynnad ïa ka jingdon jingem jong nga tharai. Ban ta dum long le. Ne re ka ïing ka sem. Ka kynthei kaba peit spah em. Em ka peit ki mar, ym dei ki spah. Ki mar jong nga ka jun. Ka peit mar, peit spah ka jun. Nga ym dur la ïam, la ïam le khun ta te. Nang lei. Ah, la don khun nong pakli samla ta ka ruh. Dah, haba phi lei tip ïa kata ruh, balei, balei krian, ba krian. Ha? Krian da kaba shai naduh mynnin. Nga nong um luk ïa. Ne. Oh, ta duma khlaiñ. Oh, akem don ma nga ma khlaiñ ta. Kumba phi briew te ba hap shu ïap noh. Um kar ma. Ma, ma. Ta, ta, nga hap ap dang ki masi na. Um duh, kumno te ka kam u um lok ka biang. Ka biang shano phi? Ai, i dong. Ka. Te kynthei u ong nga ruh. Ka don samla. Te ka dang khynnah. Khynnah shuh shuh eh, la 18 snem te. Te ka la dei phi ka por kynthei te mo. 18 snem kynthei shynrang u um lok la 48. Um lok lei la over ka. Palat um lok. Palat, palat eh phi. Te se ka khynnah. Te phi khynnah shi khynnah kam khynnah shuh phi la 18 snem te. 19 la. Ne hatu snem ban wan la 19, hatu snem ban wan dot la 20, hatu snem ban wan dot la 21. La dei phi ka por. Te kam dei shuh khynnah namar ka ïalang samla. Te. U samla te u dang khynnah u samla ngai, u samla jong ka u dang khynnah te ai, suk ka suk pet u ka dang sma te. Long shano phi. Ïa lang, ïa lang ki khynnah te mynta te. Kin shu ïa ïam, kin shu ïa. Kin shu ïa mih tang ki khun mo. Ka dei me kata. Nga ruh. Ba shu donkam de me ban wad. La sdang khriat ka bdeng mynta te. Donkam tharai. Te. Ha nga marwei te nga dang shooting ma. Ha met ka phat ruh la sdang tlor. Me, kumno leh, no, um kro man shu mut ban wad ta kata ka lok tang por ba khriat ba khriat me. Da la wad me shong me shi jingim me bad ka. Em me long, ngi hap dei ban ïa mad me kata jingshong para, shong lok. Ka me. Ne me. Nga te ngam pat sngew kwah me mynta te. Nga kham sngew tynnat shong ïing kur. Nga te la isynei me um lok. Kyrta. Kajuh kajuh bad nga. Kajuh shano? U la dang mut ban leit wad ta ka samla. Mutdur me. Da kha sa i khun lei. Mano me ban ïa pynsait tu ki jaiñ. Me um lok te ka spah ka tu um lok te khot bylla, khot bylla ban sait jaiñ, ban sait eit, ban khling tiar, ban chet, ka pisa jong u phi. Donkam tang ka lok ban peit ban ri tymmen ïa u. Nga te marwei te. Nga dang lah beit ban ïap marwei. Shong marwei. Mano hi ban ïap lang. Da ïap te ïap beit marwei. Da im ruh im marwei. Ne mut ban da ïap khot lang ba diang ngi nga te ngam leit. Te ha jingmut um lok u long u tho u wad ta ka samla. Un ïa ïap lang. Te ïap lang shano, un ïap, tip mano jingïap. Ïoh ka ïap sha kata ka kynthei, 18 snem. Te 19, ïoh lehse ka ïap noh, te um lok ka wad da kawei namar u dang 49. Ba kata ka jingshong. Suk shong marwei. Te bud phi ki jingrwai te, suk kaba shong marwei, da la shong te. Suk shano shong marwei, da dei ba wan ki nongriewsniew, riewsniew shong marwei te, sha shoh te. Shong ar ngut lai ngut, kham sngewsngaiñ ke. Um dud. Nga te nga shu donkam me ba kham nang te sa wad lang me nga ruh kawei mo. Me shu pynwad, shu pynwad lok ma nga baroh ki paralok ïa lade pat ngan shong sah beit. Te pynwad shuwa ïa ngi paralok me sa wad. Me ka ñiah me kajuh kajuh me. Ïa me ne te no. Ïa ïa. Shu shim noh tang. Shu tang sngi me bai ma lei noh pai lei pai shi. Pyndep ka kane me ïa. Balei? Lei ïu. Mut lei. Trei noh shiphang. Ani, balei katu ka bai rong da bam lut. Em bai rong mut shna building, shna hotel sir. Ai mut ong. Don me sa kawei ka. Chik. Me lei te shu chik chik beit. Chik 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 beit man ka por la lei nga ïoh re le. Pynwad man chik briew. Har dang free of cost single. Pure single. Nga la siew jynjar da pyrkhat kawei ka liang namar ban long to te lehraiñ ne. Me lehraiñ ka ei. Jingshisha te. Jingpyrshang ba nyngkong em kato. Ka dei. Jingpyrshang ba ar ruh nga tharai kam treh em, pyrshang ba lai te men sa ïoh. Nalor kata ruh pynwad re me khynnah kumto, khynnah kumto te ani karta jong nga sa pynwad khynnah te ngam sngewtynnat leh. Pynwad noh ba kan kren ki briew shnong ïa nga ki nong kumno. Pynwad noh ba long kumno. At least ba kham fish in the market. Kham saw. Oh, ym dei re, nga ong fish dead red. Ani, ta shu pynwad beit ngan sa peit lam kumta te. Ka ei to ka kyrteng ïu chnong ne ei. Ka Dangrang. Dangrang? Oh, Dangrang. Kaba, kala. Mi nud kren tu. Che, ym dei mi tang ban nud ban kren ban pang ban wiar ruh ngan nud me kato. Ani la pang. Wan kai man ka por me ïing jong ngi. Ta. Kati i shu peit beit tang na khmat nadien beit namar bhabriew ha nadien shuwa. Bhabriew, bhabriew tang nadien. Na ngo ong nadien na khmat balei mem sngap re me. Nga nang mut mi ong bhabriew tang nadien te. Dei re me ka dur me i ka dur bhabriew bha ani. Jinglong ruh bha bha me itu. Bha. Jinglong kum ka dur kum ka jinglong. Em tang ba itu te ngam tharai me tip ba nga don lok le. Pu shana ka khun. Ka khun de chu pha. Ri noh i mei jong ngi me sa siew. 200 biang. Ani. I mei ruh shong ïing beit me la tymmen. Ani. Wat ïa nga ruh ki ong, ka ong nai wat lok. Haba ri sumar tymmen ma nga ne ka. Ani. Tate kan insa ri ka nongut. Me ka don marwei me. Shu leit buh ïa ka khun jong me shu to, pha ri i mei. Ani, to. Te ïa noh. He. Ïa noh namar. Te da i treh kren ïa nga lem noh. Mano, ai, dang rang, dang kong dang rang. Ken. Balei im treh, i treh beit me, nga thikna 100%. Te donkam ban riam ïa me, mano ne. Riam kumno ka ni nga kan. He. Ka fit ka suk. Tip top condition. Shu leit beit. Shu leit beit. Nga mut trei me. Nga kynthei, nga kynthei. Nga kynthei. Ai, ya, no. Thikna beit um. La thikna la um, i suk khriat bos la pang. Nga suk ting la um ban long katu sien te. Da suk ting kumta leit phan shi nga te. Em, em, um, phi pyrkhat ïa nga. Nga pyrkhat phi ka nga sa pynwad kata jik ruh. Em, um, la kumne. Nga ban long kumtu sien ba shu lei to sa kynduh sa wan tu samla te nga sngew leh rang. Em, la um. Nga rangbah briew te don leh la ka rang. Phi, ym long shuh phi kumto, la nga thikna ma nga. Katu sien dang khynnah phi, to beit ki dang sma ka suk pet ruh. Kami ka kong dang rang phi la ithuh em la. Nga ithuh hoi. La heh bha. Chich phi. Ei um leh kumne. Te ai idea ma nga kawei. Leh kumne um leh pynklim phi. Pynbiang beit na dong sha dong ba i la treh ïa nga te, i la ong ïa nga, nga ïeit ïa phi. Te sa pynbuh ma phi ka jaka sa leit kynduh ma nga. Kynduh. Ha. Te da dei ba ni, te da ka ong da leit pynklim nga da ong ngam treh pat. Da ong ngam treh ngam ni lei ruh um nga wad, nga, te da ka ong nga kwah ïohi shuwa ka dur. Ïohi shuwa ka dur te ka don ka dur ruh nga khlem wanrah te nga buh ha ïing mynne pynkyrkieh te phi. Te nga thikna. Em nga tharai ka shait peit te nga dang ïaid lynti um to. Ka shait ïa pa ïa pa nga thikna. Phi ithuh ka? Nga ithuh. Phi ithuh. Em, em, em. Ju kren re. Ju kren re. Ngan leit pynklim nga. Ha pynklim phi shu ong ba kluk u ban sa ïeng rangbah shnong mynta u ban. Muslim Muslim ba bang ba bang. Biang. Te sa kynmaw ka katu sien em kam treh phi te nga la duh katu ka bai khilai da. Ïa kane te da ka treh da sa kynmaw. To. Thikna. To ngan ai beit da ka ïa ding beit. Ngan ma ngan nang leit ap mo phi. Leit ap, oh, nang leit ap nang state. Ong kata ka dum jrang mo, kata ka dum jrang to. Dum jrang. Nga ruh ngan tap leit pynong beit kong dang rang nang to nga. Ngan leit beit nang to na jrong dong, leit beit su namar da te shong phi arngut arngut te. Kan era ngan pau jing apartment te mo. Ngan beit nga na jrong na jrong. Lai, tenang. To, mo ei. Mo. Lei kong dang rang. Are ba sendut. Te phi min em ne? Nga shu at kai wat phi. Nga ka ïing ka sem ba phuh ïa phi mo. Em phi kumne hi. Te phi mih na ei phi wan na ei? Nga mih na phlang. Te phi te shu. Ko mih phi marwei marwei kumne sa phi kumne phi te mo. Nga don kam kren ïa phi ka nga sa wan kai wat shane. Phi don kam kren ïa phi to? Te la heh katne ruh phim pat. Shong lok sa dum ta, pat don sa u samla. Wan kylli. Wan kylli te bun mo. Ta ke tip shuh ni nga la thait te, kita ni ta ba la thait nga shu kwah phi briew ba la. Ba la thikna. Thikna la don, don. Don kum kita da phi kwah, da phi kwah te. Ym dei ba don bun rei, don uwei paralok jong nga te. Paralok jong nga uta te la thikna ba u la heh, u la heh, la tymmen ba mynta. Stang ban shong lok beit. Kumta mo. Oh. U ong ma u hi nga ban wan kai bad phi mar u ïohi phi lynti. U ong ba katu ka kong dang rang ka dang marwei ne kumno ne. Te nga ruh ngam da tip ba phi dang marwei ne kumno namar ba phi ba im high level kumne. Ba jos ïa kumta te phi i shit khot kumno ïa ta i ba. Um kluk. Kluk, shait khot i de kluk. Kluk Karson. Te u ngi ba ïa im lang bad u te ngi ong u kluk. I sah ei. I sah ang tu marjan ïing bad ngi. Oh. Marthaiñ mardong. Oh, ta, ta, ta. Te da phi thikna ba phin leit kynduh ïa u. Uta u la don shatu sha. Phi tip ta ka jinglong jong uta u ba. Ka jinglong te naduh sdang haduh kut. Kha shuwa ma u hynrei nga tip naduh bym pat kha ïa u. Ni phi te. Oh, sha ke. Ta man shu ngeit beit ïa phi. Ma kam phi ong. Te da phi thikna te sa leit noh mynta sngi ke. Sngi. Leit kynduh ïa ngi? Oh. Hei ta. Te shu leit kynduh ïa i, u la don sha Domjrang ta. Oh, Domjrang. Oh, u leit ap ïa phi sha Domjrang ruh. Ta, ka dang ngan sa leit noh ta te. Ba nga shu shongkai kumne. Nai, nai. Leh style kumno, kumno shu leit beit kumne. Leit kumne mire re, em nga ruh ka mut leit trei te, shibet te, namar nga shibet kumne. U mluk de um ju peit dur peit dar phi u peit teng ka mynsiem. Katai. Sa leit mo. Khublei shibun ta mo, don sa kawei ruh sa treh phi, please hi. Don bok phin treh mo. Ah, ta don bok mo. Khublei shibun. Ta khublei phi ruh. Hei, pana. Oi, shano? Melo. Ah, melo tai, tai. Leit tai, tai. Ah. Me pat leit shaei? Nga mut leit peit blang phi, blang tang shu phah beit sha khlaw te. Ah, ïa me shu leh shu sit beit leh. Ïa ma leh shu leh samla jubor leh. Te leh kumno haba ka lok ka ruh ym pat don te, ka lok la khlad. Nga bna la don lok la don khun te. Te nga beli ba don ruh don te ka lok la khlad don tang i khun ta. Eh, kam ïahap ban shu leh ïa leh shu sit kumne ne. Shu leit biang ba kata ka mena kan. Mena, mena. Shaei haba dang wad mena anta ruh phi u mena khie ïa lade shong marwei kumne. Kata ruh leh phong i ma, phong da ka jaiñ. Ih. Leh phong kumno, haba nga phong kumne te nga. Hei, ke tu kia ba tough. Eh, te pana phi phi. Treh samla re ngi wad samla kita. Ne, wad samla kumno ba nga la don i lok la don i. Oh, ka lok jong phi dang im ma. Shano ka lok jong phi? I sa situ sa shnong hi. Sa shnong ka mut phi wan shane marwei lok kynjah re. Ïa wan briew wah jaket sni. Em di namar ba nga shu wan bylla shane te. I lok te i don sha Mawrangkhaid te. Don sha Mawrangkhaid, sha Mawrangkhaid jngai te. Mynta wah jaket sni u briew te, tip shano. Ah, jngai te. Kam lei lei sha da jngai namar ba nga shu wan bylla shane lada ngam bylla ruh ki ïoh khaw na ei ki khun. Oh, ka dei mynta khun jong phi la katno snem mynta? Khun jong nga mynta la 15 snem te ba nyngkong. 15 snem ba nyngkong. Oh, ta te la jynjar phi wah jaket sni ruh. Treh shuh re ki briew wah jaket sni lok. Eh, mynta shuh. Ah, ta ka mut mynta phi mut lei noh ne kumno ne? Nga mut lei noh kan. Te ne thong shong tu khana shuwa na. Eh, pana nga mut leit noh shatei peit blang te nga pana sa kawei ruh mut leit jingleit bad um dud. Me shu leh kam kai kumne balei mem leit wa phai biang bad katu ka duh. Ka duh. Kam ïahap mem leh sngewsih kumne. Balei? Dah. Nga leit noh. Sa ïa ka duh me. Mar ba kam ïahap ïa kai samla kumne ba la heh. Don. Ma. Leit noh. Jingïeit jong nga ïa phi baroh ka pyrthei ka la ïohi. Tang kawei ka jingeh ka long ba ka pyrthei hi ïa kaba bha ka shun bad ka bishni. Ngan ïaisah tang ïa ki jingkynmaw, ka jingïeit ba tang ha mynsiem. Nga ngeit phi la ïaid shakhmat kum ma nga, hynrei nga kwah shisha ban phai dien. A lada dang don lad ka jingïeit ba thiang bad phi ban mad. Hynrei ngam tharai kan wan jia hadien shibun ki jingbakla jong nga. Lada phi wan ïa khmat jong nga, hato phi dang lah ne? Oi, um dud. Te balei mem leit bad ka kong Dangrang? Oh, Dangrang lei mo. Pait me nga la dep pynong. Ani, ïa leh mano, klet me. La kata por te me. Ita leh mano lei nong ka dei ha Domjrah to. Oh, ïa Domjrah. Te ngan. Men leit beit kumne. Leit kumne hi tharai ni, siew ting leh nga, siew thaj ruh juh por. Eh, ting leh ïa nga dep pynong ma nga te ka kong Dangrang ruh ka la ong ïa nga ba kwah te kwah kynduh ïa me ruh ka tip hi mano ma la jinglong jong me ruh ka tip. Thikna hi ma. Hoi, thikna me. Ka kwah te ka kwah hi ban ïa shong noh ban wad lok noh. Oi, ban wad lok noh ka kwah bha me namar na ïing jong ki ruh ki la ong te. Lei noh nga ma. Ta. Kynduh phi shibit ma. Don bok me mo. Ta. To ba ong nga. Biang beit. Ka sien kaba lai. Me dei beit ban don bok. Ma, leit noh ma. Ta. Hoi Bah Klok. Nga pat ïohi phi. Te ma phi ta ba ong i Bah Sdut. Nga dei. Te shong te ma. Shong se. Ngam shong. Wah. Ale shong. Oh, shong ama. Oh. Ta. Ale shong ni se. Oh, kumta. Oke. La ju ïalap samla teng ni phi. Em. Oh, em. Em. Phi? Nga ruh. La ong yes em te ba ong. Te keiñ. Ynda wan ruh nga sngew kumba ka mynsiem ruh ka kyndeh. Te shu ka ong kumno re. Kyndeh dur bhabrei jong nga ma. Te phi leh aïu, phi trei aïu? Ong nga. Nga ri masi. Ri masi ha. Ta ka lyngkha ruh saw tylli saw tylli. Ba 55 worker. 66 worker ha. He. Phi leh business hi ma? Nga leh business hi ha. Nga mut pyrshang buh hotel ha. Shillong. Pat buh re. Biang. Te phi kumno jingim phi, nga shu ïohi ïa phi nadien nadien te da ïaid. Nga ruh ïa phi nga shu ïohi bad mang ka por ngam tip ba phi dei ma phi pat. Ba ong i Bah Sdut. Nga te la single la slem te pa kali phi. Biang hi. Tang ba ngam da pat kyrkieh re pat. Kyrkieh re. Kyrkieh lei shano? Ym dei re kata, ym kyrkieh re lei shano shano, tang ba long ïa phi kin ban ïa shong ïa i ngin shu ïa paralok shuwa kumne mait mo. Oh, shu ïa paralok. Te? Ah, nga te paralok bun te, i mei ruh long paralok jong nga. Te phi kwah ngan ong kumno hei? Ngan mut phi la ong yes te nga tu Sdut ong kumno phi um Sdut um dud. To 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 ngan ong ba yes. Yes. Ani sa ti jong kane. Jong nga. Ani la pyndeng briew ne. Oh, nga pynsna ba tong heh ba ni katu te ïa thoh ba nga. Biang ngam donkam than da kita kita. Ei ïa thoh ne, ïa thoh ne. Ïa thoh kein. Eh, kam lah shortcut hi. Ha ïing te nga ki hap ong ïa thoh samla beit te. Ha ïing phi don katno ngut chiraid phi? Ngi ïa don saw ngut. Saw ngut. Phi don hynmen shynrang? Don iwei phi. Dei le tu buh heh langdang tu. Phi ithuh se. Ani ban dei utu te la wai le. Tang bam le re yang shu ïa shortcut ba ïa. Shortcut re ïa thoh samla. Tu te la tip te la. Em phi, phi da mut hok ïa nga te ïaid hok eh. Hoi te eh nga te nga duh ba nga ong phi ba in kong te nga ïeit te ïeit kumta beit kein la ïeit te ïeit sha sha beit kein. Nga sambat kata phoi. Shim shim. Beri ïa bas kata kata ïa. Bas ngi ïeit te. Tyrsim ruh ba jrong, tek ruh ba duna sa pynthied ma nga mo. Te ba phi te nang than re. Te lem no phi, phi lem no da phi ïeit ïa nga te. Nga te nga pynstet beit ka kam. Pynstet kumno? Pynstet beit namar ba pyrthei mynta te mo phi la pynsliam te shuh ki briew te. Em, ïoh re. Me dei re wat ti re kata ngan ap beit ïa phi re dei ka por ba ngin sa ïa thoh ngin sa ïa shong ka ïa ta ka por mo. Ka mut mynta lei noh ïing. Em, na pat dei lei mynta. De phi te Bah Kluk te phi la shong rangbah bha mo. Shong samla te la kat kyrta kat phi phim pat shong lok te. Ha ka jingsngewthuh jong nga te phi tip sngi kein. Oh ya, tip phi malu mala da sngi te. Mar nga ruh nga la tip phi mynta ba ngan wad briew. Pyrthei mynta te nga kwah briew ba la kham rangbah, ba la kham sngewthuh. La tip na dong sha dong. Oi, te nga sngewkmen kein ba nga ïakynduh ïa phi. Nga sngew kumba uta U Blei ruh la wan ai kyrpang hi mynta jong nga ïa phi. Phi te ba ju da beiñ re nga mo. Em, em, ju don re kumta ha jingmut te ni haba la ithuh jingïeit, ka jingïeit nga la ong ïa phi. Kane ka skhem triang triang te naduh dohnud naduh mynsiem. Jingïeit ba naduh kjat kmie haduh kyrwiang te ba skhem bha te. Shaniah ba ïa phi mo. Ju shet Da shaniah, shaniah. To. Ta. Nga sngewskhem hi mynta te. Te nga sngewthuh da phi ïeit ïa nga te long re. Ate kham sngewthait mynta duna pisa te. Ïa thoh shortcut nom to ni lei re ma. Phi. Te lada phim don pisa kumta ruh mi lei re ngan shu. Duk sha te ngam ta, nga shu kwah beit ta ka lok ba ngan trei shitom na bynta ka lok, na bynta phone ma. Te ngin sa shu ïa thoh tymmen ruh kan. Thoh tymmen? Ei, mynta. Em ni mynta. Long hadien kan, mar kyrkieh re kata. Oh. Nga kwah ïaid shuwa bad phi ban dep tep ha ïing ha sem ïa shuwa. Long kumno. To, ka biang hi to. Kein phi kata baje peit la kane baje ngan leit trei noh phi nga. Sa ïa kynduh pat shi bajan miet mo. To, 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 long em? Ei, da ong ba ïeit noh kein ïa nga mo. To ba ïeit. Bye ba ïeit. To ba ïeit, to ka mut phi lei noh ta. To, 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 nga ngan shong shuwa ne, nga ap du sen um sendut, um dut. Phin ap shuwa u. To, to. To sa. To. Kynduh shibit mo. To, bye ba ïeit. Bye ba ïeit. Ei, Diling. Oi. Ei, da phi wan shibit ha ïing jong ngi ruh ym don briew te don tang nga marwei. Ma, sa wan ma. To, ma sa wan ma. To, bye. Bye. Te ngan leh kumno to. Ne ka bha ngan shu ribut noh ïa utu hi ne Bah Klok. Te nga ruh nga ïeit ïa Bah Klok. Ïa shibit in sa thut ne kato ka jingkren jong nga. Ïa nga duh ïa noh sno ni ite nga ni halor u briew ba la biang. Bah Rangbah. Ka kamai ruh la biang. Ne ka bha ba ngan shu ribut noh sno ni u ne ba shi jingim. Ba sa jia kaba jia long kaba long ba dep shitom. Ïa ne ïa ka leit noh phi ribut noh sno ni u. Ma wa, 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 wa. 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 Oh. Ko kdup, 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 ipa kdup, kdup. Oh. Oh. Huh? Huh? Kdup. Oh. Are Bah Klok. Heh? Phi leh ïa kumne? Shalat kai. Are, khun jano ine? Khun jano? Ïathuh hok. Em hok. Ïathuh hok. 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 Ïathuh hok te. Hok te. Ïathuh te. Nga ong kumne, nga wan shane te nga mut ba ngan ong ba nga mut rai noh te ba nga wan sah noh bad phi. Rai noh. Ha, keiñ. Tu, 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 tu. Te ne phi ong kumno ne nga wan noh mynta. Balei ïa u? Tu si kren khap beit ni. Khun jong nga. He? Khun jong phi? Ka jingkham akor jong phi te Bah Klok te ani. Nga kham poi pyrkhat ïa phi shisha phi long kumne. Apa lah shisha phi. Don bok kein ma nga kham pat kloi ban ïa shong bad phi. Da nga ngeit ïa phi kata nga la jot ïa ma nga. Kata ka shot kor jong phi te kaba kham akor, kaba kham raiñ, kaba ym long shuh ba ym leh kaba ban ruh. Don bok phi nga pat rai kata. Nga shaniah katu nga la phai ïa phi katu ki baroh khoit. Nga long khoit. Balei kein phi long kham akor kane? Akor kumne. Shish, khun ruh don, lok ruh don, kham akor. Em, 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 phi wat ju kham akor kumne. Ka lok jong nga. Sa jynjar phi em, abeng katu te ngam la poi pyrkhat shisha katu nga shaniah ïa phi. Ka lok jong nga. Wan kai shane kong dang rang, le, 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 bad wan noh bad u pa le. Ma phi ruh ka ju, ka ju kham akor ka ma phi. Pynïa lut bad u briew ba don lok. Khun. Ka ju kham akor jong phi sia baroh arngut te ani. Ma phi ruh ngam shaniah shuh ïa phi ba sngewdon nga leit noh ma nga te ma. Wat ju wan kynduh shuh ïa nga, wat ju kren shuh ïa nga. Baroh arngut. Kong da. Kham akor em ngam treh shuh re. Ya, ei, te ma me kini ei baroh. Ya, kuna tu ya. Di ma me, di ma me. Pynjah baroh baroh sini. Balei me ïathuh me la don khun ka beit. Leit bam noh ya, leit bam noh. Ei, Mlut. Lei re me sien ba ar. Ha ka sien kaba lai ngan pynthikna pynïoh beit mo. Ngan pynïoh beit ngan lei. Barit. Shon lai phi. Em duh nga mut leit kai shane. Te phi kumno khlaiñ? Phi don shane se? Mut da lai dukan. Te kamon chai khun phi? Biang hoi i khun jong nga. I don ha ïing jong i kiaw mynta. Te ngan leit noh duh nga kham kyrkieh te. Oh, oh, to. Barit ngan da wan ki wan na shong phi mo. Oh. Biang sa wan to. To ma. To. Ha, um dud. Oh, um lok. Mula shano? Wah. Dei ei ban ïathuh ïa phi. Diet. Nga ruh muthuh ei ba ka jah pisa 20 tyngka. Jah pisa 20? Eh, um, kmen, kmen jong nga. Ka ïa. Ah, te tu konduk la don chnong. Ati pen. Tu ba reh, ba sngaid. Bang. Oi. Ah, nga sa ki ha kdui tu ta na du ne step. Oh, kamu pula. Eh, der. Shong, um, shong, shong, tu ngai phi shong. Tu ngai phi tip suk no re ngam ta sngi. Tang shui ui ka duh ba. Don chnong te. Skum no re ta. Ka mut. Ka duh ka, ni ong ka tu ka. Ex shuwa em. Ni, blia ba ong ex mynta, ong ex re le, kata ktien nongwei te kata. Oi, ka duh te ka don chnong, ka la wan sah biang chnong. Ka tang ka buksiar. Pun kali biang shisien le adu. Ïoh mynta ka la treh. Na ïing jong ki ka la mon. Namar te ka kyrdan ruh ka la heh te. Ani kum bakla le ba ïathuh ïa phi ma. Eh, ka mut, phim shaniah ïa nga. Blia ba shaniah re poi, shaniah bha. Dum sim ke nyua. Hap. Um. Ne, da ïa ai mynsiem ruh ta. So ong kumno? Em um te, le kumno haba, kumto ba la jiam chwa te stu ïa. Eh, ki ba la leit, la leit, ba la dep, la dep. Te mynta ba la don nga khun leh raiñ re. Leh raiñ leh ïu, leh raiñ leh ïu. Shu ïathuh hok bai kein, ïathuh hok bai ka duh ba nga don khun, ka lok ka la ïap. Te ïa hi, ïa la tip te ka duh ïa nga ba la don khun, i tip ruh ba nga lei lok shawei tang wa. Leh raiñ re nga la tymmen i duh dang samla, balei ym treh phi, leit phi kein. Ïa leit nga ka duh te ngam i mon phi sa kawei ruh nga te nga shong ïing kur beit le. Te nga ong ïa phi kein ba shu wat shi ka wat, shu pynwat, shu pynwat, nga ta samla la wat khynnah ruh ym long, tymmen ruh ym long, ba ïong ruh ym long, ba lieh ruh ym long. Sa wat kumno. Last stang ka duh hi, stang ka duh. Pyrshang stang ka duh. I um. Eh, nai, i, mo, kum kren kla te ka duh i. Ngam skwah re le ka duh. Ka tu la ïaid chwa ïaid mynta te. Ngam skwah tu le um dei ba phi. Phim don, phim i mon. Peit dur eh. Balei phi ong ta, balei phi ong ta. Um te kumno phi la pynïoh ïa nga da kawei. Ngan pynkylli ka duh. Em ka duh ym treh re ka duh. Em stang ka duh da phi ong pynkylli shano shano ruh ngam treh shuh. Nai krian re duh, em stang ka duh. Ïa ngin lei da kawei leh dang bun kynthei. Kynthei ba bun dang ba nga. Leh noh da, pynkloi noh te nongwar stage leh. Aha. Kim treh re leh. Ngam treh re ban pynkylli. Tu shu ngeit ba ïa nga leh, um shu ngeit ba ïa nga ba. Pyrshang shisien leh ka duh. Katu mynshuwa ka ïeit ïa phi. Katu ka jingïeit jong phi arngut. Katu phi la ïa jan. Nga thikna la um. Don lynti re, don lynti re. Eh, haba mynshuwa ym don lynti dong, don tang ki dom suda, hynrei hap thaw em ki lad lynti. Ha, mynshuwa ïoh na ei ki surok rong. Hynrei hap thaw em. Ïoh bulldozer na ei. Eh, ka bulldozer re. Donkam bulldozer re, da don ki kti ki kjat, ktien thylliej. La hi phi ban khloh tu maw ba heh tu. Tu to ai tu kti phi maw, ai um, ai um, ai. Peit. Utu, utu. Te haba. La hi ban shna surok la utu. Suki, suki kan um. Haba wat ki lad ki lynti, suki, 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 suki shna ki lynti. Te phi mut ba da ong. To long ka lynti ka la long. Hap te balei haba don ka bulldozer ba khlaiñ. Eh, ka bulldozer ruh dang hap ban thep petrol te umphniang te. Te phi la bam jia te mynne mynstep. Te bam jia ruh. Te pynkhuid tu maw kein. Te bam jia ruh. Ym dei te ba nga bam haduh kata kata nga la bam. Te nga leit paikhana. Te la. Ka kein ka bor ruh ka la kham tlot. Te um nga ong kumne te nga ong nga tok tek surok biang. Ka lynti te, ka lynti ban leit lok ma phi i duh te nga mut ban ong kata keiñ. Ha. Lok i duh te ïoh lynti na i phi. Kumto phi leh i ïa lang nga mynshuwa jin 5 snia, 6 snia, da dep ïa lang to kmie kpa ïa nga ong bym i mon to khynnah ba long tam tam ta te. Sngewtynnat hi um da lei nga. Ka por ka kylla phi, ka kylla phi khun um. Baroh u briew u kylla. Ki kmie ki kpa ka duh kin kylla, ka duh ka kylla. Te pyrshang keiñ, tang ban pyrshang phin lut aïu, lut aïu, lut aïu tang pyrshang. Shu pyrshang beit, lada i duh i treh. La suk em. Nang shong phi um phi kren um sngewtynnat la. Da aïu sa kynduh sngi ïa ma sa. Da. Aïu. Da. Da don bok da im treh i duh don bok ban shong marwei shi jingim. Phi krum phi. O duh ale shong. Shong kai ha. Te phi wan nai. Wan nai chai ni. Phi nong lai ki. Ani leit kai shano. Ha, phi dang samla te ngi ba la tymmen te. Leit kai ngin buh khun ha ei, peit kam ha ei. Kam pher hi nong, ïalam lang itu i khun ïa phi. Ani ban ïalam sa u khun lei te. Phi don shane se phi? Hooid. Ta te ba ong te bun ji isu aslem te. Ïa, ngan buh nga i khun ba dih kiaw. Don i kiaw ïa. Ha, ta. Barit, phim em mo lyngngan phi kamni sa. Nga te nga biang beit phi. Nga sngewtynnat bha ki paralok ruh ba jan nga don te ngan khuslai leh ïa u keiñ ïa kata. Nga te ym ïoh mlien kitu ki por ba dep. Phi te duh. Shu kumta beit ni. Haba la dei ban klet naduh mynno ruh. Phi shu kynmaw beit kita ki por myntoi leh ïa u keiñ. Oste, phi na ai te suk ïa phi u klam. Tangwa nga smen wan ïa phi mlien. Balei ma? Nga nang mut phi ba la sah sha sor la wan ïalam da u nong sor. Hynrei ngan ai lain man tymmen. Lut jingmut ïa u kata. Oste, phi na ai te suk ïa phi u klam. Tangwa nga smen mem man na kam te. I mynsiem no ïa phi. Wa i duh. Nga ïa ka lok dang shi snem nga la klet. Phi la 5 snem. Naduh ba ïalang bad phi. Shano kumta? Balei phim wad da kiwei? Kren ïa kajuh shi kajuh. Sngewtynnat ïa phi kumta te. Hooid, pyrshang hooid, shitu shini leh. Tangwa mynsiem no ïa phi hi. Ym ïoh, ym ïoh phi u mlien te daw. Shi wi leh, ym ïoh sñiaw suk te mynsiem no. Shu, ngi bun aïu. Thait nga, tapi tidak wang. Haba ka mon ka don, ka lynti kam don. Hynrei haba ka lynti ka la don, ka mon pat ka la jah noh. Shong la ïa u shane. Kai. Te kumno ta ka samla ïoh um lok. Heh? Te samla na shu. Te lei jia ïa ta. Te thup ma jia ïa u. Hei. Em, nga shu leit kai bad i duh mynne. Te balei jia ïa u. Em, ba ïoh leit kai bad i duh te. Ngam tip me ba i duh sa lung tu ïa nga leh. Nga kham don jingmut ne i duh ban ong ban wan phai samla biang ne kumno ne. I duh pat te shu ong ïa nga ba dang ïeit ïa nga shu bat kti jong nga te. Ha, sngewtynnat re. Ta me baroh shi katta me pynwad samla, pynwad samla. Mynta la wan. Ho me, dang ïoh da kawei te ym dei re me ba nga treh, nga treh hi tang ba bad idu. Sa kumno re me. Blei te shu ong, shu ong, shu ong tang ba mem ip tynnat shuh ïa ka duh ne. Me dang kynmaw ki por ba la leit. Em me, nga ngam sngew shuh me ba ngan ïahap bad i duh. Nga ïeit te nga ïeit me i duh tang ba ngam sngew ïahap shuh me, nga ba la don khun kumne, ba la don lok kumne. I duh ba dang samla te nga sngew kumba i duh i kham bha da ïoh da uwei uba kham biang ban ïa nga me. Te da me ong kumta te kito baroh ba pynkylli ma nga ki dang samla lut me. Balei me leit kynduh. Em me, kata kam kai me. Nga ong kumne me, da kiwei te ngam tip ei ei me tu ki jinglong jong kiwei, jingsngew jong kiwei. Dang ïeit ruh nga sdang ïeit ïa ki me, hynrei i duh ba nga la ïeit teng te nga tip me jinglong jong i ba i long sngur mynsiem lui lui mynsiem te. Me ym lop ngan shu ong tang kawei ïa me ba. Me tip ne em. Ba lada i duh i dang don ka mon bad ka jingïeit ïa me. Te pyrkhat sma me. Ka kham bha ban phai bad i duh. I la tip lut i jinglong jong me, i la tip ïa ka jingïaid jingïang jong me. Te la kham suk em. Sa kawei ruh. Ka dei me jong ong me. Tang ba haba i duh i kren ïa nga mynne, shu kynmaw ki por ba leit baroh. Me tip ka jingïeit jong nga ïa i ka dei ka jingïeit kaba nyngkong ba nga dang kynduh nyngkong. Kaba ngam sngew lah me ban im khlem i duh. Hynrei haba i duh i wan ha kato ka por i ïathuh ïa nga ba ki kmie mei pa jong i ba na ïing kim mon ïa nga ba kam ïahap ka jait ne ngam tip re ba ki la ïoh te ki mei ki pa nga kim mon te. Nga kum bakla me nga kum i kumto i duh marwei. Pynkylli noh ïa i kong heh bad nga shong noh bad i. Sha me nga babe mynta ba nga dei ma nga hi me uba la stet palat ban wad lok. I duh lei te i dang ngam tip me ba in dang ap ïa nga haduh kane ka por mynta. Don bok leh kynduh ba phi sngewthuh kum kata. Tang ba wat don leh ka mynsiem babe na bynta i duh. Hooid, kaba la dep te phi la bakla ba phi wan noh shawei. Hynrei nai pyrkhat shuh ïa kaba la leit. Pyrkhat noh ïa kaba mynta. Pyrkhat ïa ka lawei jong ka khun jong phi. Khlem ka kmie ngam tharai phi ba phin lah ban sumar hi marwei. Ka khun ruh ka donkam ïa ka jingïeit jong ka kmie. Ka dei ngam tip ïa kata ka jingpynïaid ba na jrong hynrei nga sngew dei ban ong ba i khun jong nga i donkam ïa i kmie. Hynrei kata kein me ba nga dang wad, ka daw nga pok wad samla me la kum tu bi shane shtai shane shtai la kum ba sngew requirement dei re. Ka dei kum kata. Tang ba ka long kumne me haba nga phai biang sha i duh te ngam tip me ka mynsiem jong nga ka pang ïa i. Te hap pyrshang em. Te da phim pyrshang phin tip shano. Shano ka lynti kan lam. Te da tu pyrshang pyrshang kan um. Ngan shu ong tang kane kawei. Pyrshang last mynta ïa i duh. Da i treh treh da im treh. Ym lei lei. To nga tip ba i duh in treh beit hynrei na ïing i duh. Te da ki mon ka biang da ki mon ruh mynta ka sa sngewthuh kan um. Da nga um nga pyrkhat kumne te teng teng nga jinglong briew long kumne um. Balei kein um lada nga mynta ngan poi bad i duh ngan ïeit biang i duh. Balei kein te U Blei um pynpoi ïa ngi naduh mynshuwa. Em, balei ban ong kumta. Kaei kaei kaba la bynta uba na jrong u leh beit kaba bha. Te kaba la dep te la dep kein kan um, ta ka daw wat ju pyrkhat shuh kaba la dep. U khlem pynpoi ïa phi bad i duh ruh don la ki daw. U pynïoh khun ïa phi bad i kong heh ruh sa khlad noh i kong heh ruh don la i daw. Te mynta wan phai biang i duh ruh ka don la ka daw. Te sa pyrkhat ma phi. Ka dei kan um. Tang ba ban ong ba ngan mynjur bad phi te nga ban pyrkhat shuwa. Em, kan um nga tang shu ïa ai mynsiem ïa paralok. Shu ai mynsiem te da phi shim shim da phim shim ruh sa pyrkhat ba ma phi ïa kata. Namar ba phim ïoh shuh phi ka briew ba long ka briew. To da phi ong ta te um. Tu ka ïa ding ba nga ong ïa phi kynmaw. Kai. Chal. Mynta ngin leit sha ïing jong i. Ko re tu. La shet lu tu. Chal. Shong kai tu shipang ma. Ka ko but accept. Ai du. Balei phi ïa hangne, ngan mut phi lai shlong o. Te ïa snu. Balei ji phi ngan mut phi lai shlong. Barit nga mut u lai khreh noh shapoh dkhar. Wan hadien 5 snem lane 6 snem. Ni duh te ba kajuh beit naduh mynshuwa haduh mynta ruh shu kumne kumne kum khyllung kum khynnah. Sha lei ïa, lei kein sha dkhar. Shano to su ïar ïa ut, ba khawai to ba ïoh kam phi. Jol nang ngin ïa mes uto su ïar. Biang ong. Haduh 5 snem ïa u biang ïa phi. 5 snem, ïa kren 5 snem te. Nga leh ka lok mynta la katno snem ïa i ba la khlad. Ni. Ta nga u lai na. Mo. Barit. Kane toh ka sien ko ar biang ïa phi. Ïa phi u thuh shi wi leh. Tang wa ngait skhem mo lada U Blai na jrong da buh bynta u ïa nga ïa phi. Shisien ka sngi u ïa chem biang ïa. Te phi o shi wi shi ar kylli phi. Te lada tymmen phi leh. Phi leh ïa nga ko ïang ïa phi um em ïa phi. Duh. Mynshuwa te ki dang samla kein. Ym dei re ba ngam ïeit ïa phi. Nga ïeit hok ïa phi. Hynrei mynta nga la don khun. Phi ruh ïaid noh la ka jong ka lynti. Nai ap shuh ïa nga. Don bok ka jingim jong phi kan bha. Tang ki jingkynmaw mynta ki jingkular phi shait kylla. Nga mut ba phi leh kylla. Hynrei ki long tang jingpasni u suda. Barit. Ka bei yong nga, u pa yong nga, ym em pun ki ïa nga ïa phi. Kumno leh ei? Kumno leh tu? Ban khlem ma phi ba ïeit na sngewkynja ban em. Puli ïa um ji ayu. Em um. Che, tang ba dang ïam te. Em um. Tip re um. Balei ka. Balei phi la pyrshang kylli ïa. Kam treh. Em um. Treh. Em um. Em um. Shong tu sngewthuh bha, shong tu, wan shong ne sngewthuh bha. Shong ne sngewthuh bha. To na ïam le perang ba ru bang ïam. Pe da ïoh, da ïoh, da ïoh, khynnah skul. Khynnah skul da la skul ki beiñ de phi, ki beiñ phi. Tip re um phi, phi tip shano phi. Ta da phim ïathuh te ngan tip shano kein. Ïathuh kein ngan. Tang ngan tip. Mynne Da. Mynne, mynne ïa u um. Ta dang shu sai phi kane ka jang sai phi. Le kumtu te ym long phi um. Shu shu le um bana jia ïa u. Em. I duh. La duh. I duh la leit noh sha. Sha. Kok ri dok dok dkhar. Ka mut phi la, phi wan leit phi la ïa kylli la ïa jubab la ïa ïoh ktien kha ktien kur ne. Ha? Ngam treh ma nga. Treh balei phi ïam. Na ïam shuh kein ka la leit sha dkhar te ym don shuh ba nongpynwit. Don bok. Nga bynnud. Briew ba la tymmen. Samla biang shisien te la jynjar hi. Ïa ong ban leit ha Himachal Pradesh ne shano. San sniam ong. Dei Himachal Pradesh, dei Himachal. Dei ka ïa ong. San sniam ong. Nilachal, Nilachal Pradesh. Shata ïa ong. Ïa ong ïa nga ba. Phi ïeit ne em ïa nga, nga ong em. Em. Te balei phi ïam? Ba phi bynnud. Jingbieit ne um luk te la palat phi. Nga la duh ïa i duh. To phi mut ba phin ïoh haba i la tyrwa hi da lade ba phi ïeit ne em, hynrei phi ong em te. Phi mut phin ïoh. Em um, tang ba. Balei um i leit sha dkhar. Leit wad lok dkhar na, tharai namar ba. Na ïam um. Ïa sngew tu khynnah skul de. Dang don khynnah skul. Share um, share um, leit wad lok dkhar te share um. Te, shu leh kumne um, shu ïa kren bha ïa kren. Ïa kren, ïa kren bha shisien kein. Kren da kaei um haba i la leit sha dkhar. Haduh lano in leit? In leit noh i ong ba in leit noh, ym tip shibit ne lashai. Donkam, donkam hi kynum ban kren rei. Sa leh kumno. Te na ïam shuh leh kynum ha biang ne. Te in leit noh. Phi ong ban ïam lang bad nga re ïam nga. Eh, ïam lang leh ïu. Mano ba bieit, ym dei te ma nga. Phi bieit hi te. Jingshisha phi leh ban sngewthuh kein. Katto ka duk ka pynpaw ka jingïeit ïa phi, katto ka leh ïa phi, katto ka wan leh jan hi, hynrei phi kyntait, phi kyntait hi mynta phi ïam. Te dei ban ïam jingbieit. Te shu leh noh kumne. Kaei kaei kaba bynta u ba na jrong te shu hun noh ïa kata. Ta na ïam ïa sngew khynnah shibit. Sha rkhie peiñ pan ïa u tymmen briew da lang ïam de. Shu leh noh kumne, shu hun beit ïa kaei ba bynta U Blei. Te nga tharai U Blei ïa phi u bynta ban shong marwei sha jingim. Namar ba lada U Blei u la bynta ïa phi ba phin don lang bad ka duh ruh. Phi dang kyntait ma phi te. Mynta ba phi ïam la dei shi dkhar te. Te haduh 5 snem la ïoh khun ne em lai ngut saw ngut i duh. Te da dei ba ka jingïeit ba shisha te. Kan sa dei jong phi lada kam dei te. To, shong sah marwei, shong sah bad katu ka khun, bad to, nangne shakhmat te da phi bieit sa bieit marwei, nang phi bieit shuh ngi ki dus. Ba. To nang shong nang ïam, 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 ïam. Dei ïu pynah? Nga ap ka khun hi. Ap khun, khun jong phi da shane se. Dei ïa wan shane te ta ka daw nga sa wan ap ne. Wan sah bad phi ne kumno? Te ïa wan sah shi sngi sngi. Balei phi phah skul shane khun? Jynjar phah skul shane ruh ka jynjar namar ïing ruh ym don ïing. Nga ruh shu wan sah ïing i mei. Oh, kylli. Sa shu pan jaka ne i mei se ha ban shna ka ïing. Jaka mei phi pahuh te. Ne ban pan um sngew ïahap phi namar ba shai la shi sngi tu ki hynmen i para ki sa kren kumno kumno thait. Ka dei Khasi jong ngi kumta hi te. Ai jaka ruh ai beit tang kynthei te. Shynrang kha kajuh hi, bylla kajuh hi, buh ha ïing kajuh hi. De paralok bha ïoh bynta pat de. Ai man kynthei. Tai te. Kata ka ngi kaba. Tama ka dustur te kata hang la. Ka dustur Khasi ym lah leh ei ei. Leh ei re ma. Jynjar ngi nga lei te ka lok mynshuwa te ym don jaka re hano hano ruh. Don tang tu ha ïung bad ka mei jong i. Ei sahlang. Ha dum da khlad lok jong nga. Te me pat shano mynta? Nga. Ju ne? Kumne beit pynah nga, nga ym lei lei re nga. Don tang i khun ruh. Khlem wan shuh ka duh. Em ka duh te pynah te da tip phi naduh mynshuwa nga te nga da ïeit ïa ka duh tang wa. Kumne te ka jait ba i ong ba treh te nga bad ka duh. Em kata ka jait te long mynshuwa em. Mynshuwa ha la mynta la san la hynriew hynñiew snem te. Em. Te nang bad ka duh. Naduh kata ka por phi lada leit kylli biang ïa to ka duh. Nga tharai ka la long phi kato ka jait. Hap kylli shuwa na ki tymmen. Long kumta se pynah. Te. Da slem ka mut ba mynshuwa ïoh ki mon. Te da mon mynta ka long kumta se kata ka jait. Te ka long kumta ka jait. Ba mynshuwa ki ong ba ym pat long te. Ïoh lehse mynta phi da leit phai biang bad ka duh te. Leit kylli bha ka ngi. Ka dei. Hoi keiñ nga ruh nga sa kulmar namar ba ki Khasi te ïa kheiñ ka jait jong ngi te i mei i ong la long te. I mei jong nga i ong long te leit ïa ka duh naduh mynshuwa por ba dang ïalang bad ka duh keiñ. Ong ba long te hynrei te i kmie ka duh i ong long te. Em ka bha ban leit kylli shuwa namar ba ban shu long kumne kumba ju long te kam ïahap namar atat phi ruh ba ïa peit ki kam shnong kam thaw te kan lehraiñ em lashai lashisngi. Dei phana sa. Phi long jingim jong nga shisha, man ka sngi nga shu phohsniew kynsha. Balei phim wan ha jingshisha. Nga mut ban ïathuh ei ei me me. Ngam tip me kan sa jia kumto leh. Me mut ong kaei? Em me, nga tip ba i duh la wan ha shnong te mynnin nga ap katu ka jaka ba nga shait ap man ka por i. Te nga ïohi ka ïaid bad uwei u samla leh. Nga ni thait sha me. Ïoh u dei tang paralok ne. Me la shu trai sniew me. Sdok kti me. O ta ka mut sdok kti la dei samla. Ta minut me ban sdok kti la dam dei re samla jong me. Ka mut me sdok kti ban ki kynthei. O te. Ni jinglong jong me. Ym dei me jinglong jong nga hynrei. Dei ba ki kynthei me ki sngew shngaiñ me da ïaid shynrang sdok kti. Te balei mem shu rah bat syndon na ka syngkai tu. Me bat na syngkai tu la me. Ïohi peit ba. Hynrei tang sdok kti me la. Me jingpeit me te. Hato nga ïohi sdok kti. Nga shu ïeng marwei shu peit tu nga ong, oh, i duh la ïoh samla mynta te. Hynrei nga mynta nga la ap i duh bro. Nga la ap. Em, jingshisha te me dei ban da leit kylli me, da leit kylli. Da pynthikna me ïoh. Da u dei sha u samla. Nud kylli nga, nga treh shuh re ma nga naduh mynshuwa ba nga i um tu, treh shuh re. Kat shynrang nud me. Me mut ba kan wan kylli hi ka kynthei ïa me ba me dang marwei duh mynta. Me. Me hap kylli hi ma me te. Kylli kumno me nga ngam sngewthuh shuh leh. Nga la biang leh ngam ta trai nga kwah lok shuh, kwah bat samla shuh re. Me la shu ong me. Ïoh ka shyieng krung jong me ka dei bad i duh. Te. U la don tu wei te me. Te ka mut me la thikna ba u dei samla. Dei ba trei bad i. La thikna. Ta me la sngewthuh ong ta me u dei tang briew ba trei lang bad ka me. Em me tang ba ka u long i ïadei ba me bad i ka riam ka beit ka dur ka dar. Long re me kum nga kumne. Da dei ba la thikna u dei samla te sa leh jngai noh me ïa ka hynrei. Em me ba thikna ba u dei samla te. Jingshisha me dei ban kylli ban thikna me. Mut ju tharai sniew me ki bai. Nga te. Ngam tip me teng teng, kum ngeit palat ïa me tharai sa duh i duh. Ha, me la shu ong ta. Ei nga hap ban leit peit aïu shuwa me. Peit jingri shuwa ma shalom. Nga buh masi te me shito ma. To. Ei duh, nga lei ïu. Ari ïu ma duh, wan di sini ma. Le nong chong. Wan. Te kumno, khlaiñ duh. Biang hi, hi wan. Naru, biang hi. Ni wan wan phi ma duh. Nga shu wan kai bad phi keiñ. La slem khlem ïohi shuh. Te phin leit phai biang shato ne phin sah na shane? Oho, ym lai de ïa, wa to wa da kreh a shane. Kamon u leh a? Mo pyrshang kylli no ma duh mo, shaphang u Bah Rit. I leh em lai kreh phi mo? Leit trei leh ïa u man ka sngi. Sa kawei ruh nga ïohsngew ba phi wan shnong ma phi te, kwah ïohi keiñ la slem khlem ïohi shuh. Wan peit phi wanrah ne em kata ka shna dkhar ïa ngi wan naduh dkhar te. I leh em kam phi nga mo? Te nga leh kumno? Wan shu kylli noh i duh ne. Don samla ne em kumba ong Bah Rit. Wei duh nga mut kylli na phi ba. Te katne phi la heh la san, nga mut kylli ba phi la. Phi la i? Phi la dep bam ja? Oh, hooid, nga la dep. Ne phi kwah ri sha ne? Oh, nga dang sngewkhrang, nga dang shu dep. Oh. Te wi leh te mi te, em kam phi mo? Em, duh ngan leit noh shuwa phi mo. Bah Duh, Bah Rit shi wan em mo? Kata hi kein nga mut ban wan kren bad phi ba i Bah Rit don marwei bad ka la men kmie jong u. He? Em, nga mut ban ong ba bad i mei te, bad i mei jong u. I leh em ïoh kurim mo? La dep shong kurim la phi barit. Ha? Mynshuwa, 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 mynta te um don kurim shuh. Ka mut dang samen u katni le. Aha, la ar ngut. Ha? Ar ngut, ar ngut, ar ngut, ar ngut bad ka khun, bad ka khun jong u, ar ngut bad ka khun jong u. Oh, i duh te phi pat dang marwei ne phi la don samla ne? Nga te dang samen o. Ne, balei duh ban da thok, te shu thok beit nga tip ba phi don samla te. He, ïa ong, mem o. Nga shu kwah tip, o i duh nga mut. Ong ei ei te phi. Kaei, te ong nong i mut phi ong. Mut ong ba, i barit te i dang ap sah ïa phi wat la i la heh khun ruh. Kumte mo. Sngew lehraiñ sngi paralok ruh. Em, to kumte. Khlem akor. Aha. Jingshongshit. Ta kumno pat? Bah Duh, ong ïa u Bah Rit mo, wan ïa chem nga. To Duh ngan sa ong nga leit noh mo. Oh, to. Sa kumba khlem raiñ lei u dus. Oh. Leit shano? Wan kai bad phi. Sa. Pyrkhat leh kumno kane ka. Pyrkhat ngan nga mut ban buh kba ka. Su, i hangne leh ka dom shong kai kren shuwa. Kam thui ei phi leh. Donkam ïa u. Sa thui kan te shong kai shuwa sa. Nga kynmaw bai khor phi la slem leh mo tu ong. Bai khor. Tu phi ong phi na tu, tu ka sien te. Oh. Ta khor ta sa peit ing krum. Ïa shong kai shuwa ngan ïa kren phi shaphang ka duh te. Shaphang ka duh. Mut ong ka ïa um. Mut ong kynmaw ka duh, por phi ong phi ong ka la don samla. Nga ïohi te. Te, ym dei le, kan um, ym dei phi. Nga dep leit ma nga ha ïing jong ka. Nga kylli bniah bha, nga dep puson bha jinglong jong ka, puson bha ïa ka jingim jong ka ba ka ïaid ka ïeng em. Ym dei le samla. Dei tang paralok le ka ong ba ka dang single, ka dang ïa ap sah ïa u Bah Rit. Kumta. Oh. Te haba ka dang ap sah ïa phi phi pat. Shu shong. La jot le te phi phi. Te ma. La jot le la slem jong pa i te kane. Te phi pynong kumno pynkylli syndon beit. Em, pynkylli nga kam pynkylli phi. Pynkylli shano ïoh phi mon ma phi ngan pynkylli ma nga te. Lehraiñ ma nga em. Mon le, mon le. Nga shu ong. Nga shu ong i duh ba lada long ba lah te long ne em ba u ban leit kynduh ma phi te. Leit kynduh nga i duh. Ha. Ïong kumno, ïong kumno. Ïong long sa wan lashai. Ïong sa wan lashai. Ha Lum Syntiew. Ani. Te nga tharai sa tang lashai hi. Dik dik le nga. Lada phi duh, lada phi duh lashai te kan um te. Ma shu shong marwei noh, shong marwei noh, lada ba duh lashai em, shong marwei noh. Ani. Phim don. Don sa te ban ïoh lok. Nga leit lang mo um. Phi leit lang shano nga hap leit bylla. Leit bud ïa phi te. Phi shu bai sngi noh ma phi nga. Ani. Tang kata ka bai ïa u bai ong. Tu shipor pat ai te. Ha ïa ka tu kin ong ngan sa ai phi to. Khuslai de le ngan shu leit ha ïing ba kwang shibit. Te sa leit kynduh phi te. Lashai mo. Ani. Nga shu ïaid lynti nangne nga sa ïohi ïa phi nga sa wan ïathuh kata ruh nga khlem mut ban da wan khnang. Namar nga khlem da trei shitom shuh phi kane ka jingpynwad lok ïa phi la phai. Kata ruh shu ïohi ba phi don sha ïing nga sa wan kren mut leit wad sha ki masi. Ani. To, ani nga ting le nga kat ba pynkylli phi shu long kumtu le. Da ting te ym dei te ma nga ba duh, duh ma phi te. Em to, to, jait ba i duh mo. Oh, nga shu wan ïathuh ïa kata nga khlem ong ba don bok ïoh ne em da um ïoh ruh dep shu to da ïoh ruh biang. Nga te um da don ri phi te ngam nud shuh leh ban kren i duh. O te. Haban ïa trei lang em burom markylliang ri phi te kan um tang kata ka bai ïa u. Ta ka mut nga ïa phi ngan pynwad noh sa ma nga mo. Em pynwad ri shuwa. Siew shu kata ka bai ïa u ba la shim. Oh, siew leh ïa u um kata shu leit beit ha dukan, leit beit ha bar. Ruh biang kein. Ïa mo. Em ngan kumne um te ngan sa siew kylliang ma nga ban pynwad samla ïa phi mo. Em phi samla nga wad hi ma nga kam nang ma nga ban wad ban ïa phi. Pynwad ha phi phi ïa wad ïa katu kaba. Ni. Da ka ïaid sha khmat sha dien um ithuh ka dur ka dar phi. Kato kein kaba kham long pher bha na kiwei kynthei. Pher hi tang ba la pher palat te da dei ba lip lait permit te kynting te. Da lip lait ta sa ai da ka tang sharak. Ne to ka samla ngam pat kwah. Eh, phi kren sha to la sha. Sha ti kena lum syntiew 12 baje mynsngi. To da leit nga dom don iduh te um la kut beit. Dom don iduh te sa wan wad nga na ïing da la kumno kumno ruh. Step ma nga namar ka kena te ka ong ba ka wan beit sha. To. Leit noh mo. Marjan. Skynduh. Skynduh hoi. Nyngkong nga ïohi ïa phi duh briew ba shisha. Nga wan ban pyrkhat kumno phin long jong nga. Phi leh aïu hangto? Nga lehkai. Bad no phi wan shane? Nga wan bad i pa. Shaei i pa jong phi? I don shakai. Ynda nga la kren, phi kren ïa nga. Tang shi kylli phi la dei i ba ïeit jong nga. Nga ïeit ïa phi bad phi ïeit ïa nga, nga kwah ban don lang bad phi shirta. Wat ïeh ïa nga, ngan ïeit ïa phi. Shi junom bad phi ngan teh kynjri. Jingkmen mynsiem ba ngam lah batai. Jingim baroh ha phi nga la rai. Duh, nga don hangne. Ka jaka kaba nga ïeh ïa phi mynshuwa. Te ka mut te, u ïeh biang phi ne kam dang shuwa? Kata ka lah ban long, ka lah ban ym long ruh. Hynrei ka shong sa ka rai jong phi. Nga ïeit ïa phi bad phi ïeit ïa nga, nga kwah ban don lang bad phi shirta. Wat ïeh ïa nga, ngan ïeit ïa phi. Shi junom bad phi ngan teh. Phi pat phi la don samla te? Ha, mem mo. Ha ka por ba nga wan shane pat nga ïohi ïa phi ba phi wan kai bad uto uwei. Em, dei sam, to u samla ïong nga uto. Uto to u paralok ïong nga por wa lai lang i chapoh dkhar. Te ïa lai lang i se. Em to u chana, em to u khynroo ïong nga uto. Kumta. Ai. Phi ong, phi kwah mo mi ong. I khun jong phi ne? Hooid, i khun jong. Papa, i mami jong nga ine? Hooid keiñ, nga dei mami jong phi. Nga ïeit ïa phi bad phi ïeit ïa nga, nga kwah ban don lang bad phi shirta. Wat ïeh ïa nga, ngan ïeit ïa phi. Shi junom